Ki prabangit baro ngai ku blai fi baro keteng ke jong try but nong pnem be jungi ujis Christ. Ngi ai ngoi blai na menta bola penla pat sisen bakum ke balang nginyo penwandra hapeleng ju fi gani ke Bible study hagani ke janmiet. Hoi hagani ke tayo ke bladap ngila yo penmi yaka ke singtho ding reina marki dawag bum lakir kala kham slam dial. Dementa singiru dan hi ki ba ngimla ban laj kiba penlong bungin Islam kandiat hagani ke ban penpoi yagani ke Bible study. Te kerpat ipi bo nyesya ban ngi nam tagani tutung nya duai. Ngi aingu ime nagamenta kani ka por pat sina try. Nagamenta gi jing kerku gi jome kiba me ai ngi nang bagani ke Bible study bat nang bagi jingeseng jong ke barang. Kerku genrat yagani ke por naduk basdang duk bakut jong ka. Bagi ke ba me medan ban kraning ilmu ka ketien ke im ke jome kin nong ke jing kerku kin nong ke jing pentmai bat ke jing pen kre yang bat ing ilang paro hi to ma patrai ki pop kang me syam ngiru na bangi pa ni gini keteng Jesus Christ amen tingi pediang sung bahai fi baro ki ru na lor ki parabungit jong ka balang ki dan ru ki balaban ya snulang ni ka por ki parabungit ki parlok na keleng tengi sungu nagamenta ke jing Christian nam jong piru ke jing duai nagamenta ke ni ke Bible study bat namenta ke jing seng jong ke balang ban ngi kerpat sin sungu maha banye kan mau ya ke balang lom siap presbyterian ha ke jing persyang jongi kum ke balang ya ke ban penyo iki ni ki online services ke bang yo singi balang singi ublai bat kum juru ke ni ke Bible study ke sing thodi te ngila puli kani ka tayo ko bladap ya ka jing tho ka bala tho ka kitab lani ka gospel of Matthews ka lanong bar saw ka ba ngila puli na do ka baning kong ka khot ha kini ka tayo ki bla ya tersitar ngila dap khalai tli hadu ka khot ka ba life and real te ha kani ka sngi pat ngin puli ya ki khot ka ba saw fulai bat saw saw hoi ka dekat ka ba ngamut ka balai fenyo do ka ba sofu aru ngila da puli te ngakerpat ipi gitu ki bam simpat page ya gitu ki videos na ka YouTube ki ba ya dei bat ki bang ngila da puli gitu khan sum ha la da fikwa si sha ban sung thu shai ki sum ha ban page na do ka Bible study ka baning kong bala da don gano ka jing ki comments ba pidon sum ha ban pha khnang bangin la ban ai ya ka ta ka ba bhatam hagi por ke banwan te hagani kata yo blada ni puli gi khot life nyong do life ho hado ngamot hado safu life khandai hoi ka safu hado safu an ngi le khamashwa te habangi la puli sipang kumno bo try su ya thu ya kalat bangin so thu kan no gajing jan jong gajing wan pat ka jong ha ka sien ka bar kasian ke baning kong jong ke jingwan jong ke dei ha kapor bu lo wan nong brius ke ni ke thai kasian ke ba arpan ke dei ke bon dang wan hoi kan dan skoi pat kasian ke balai let's say kan mi ke jingkli kum no ke lai sien ngi si kran chang ke jingwan ke ba ar jong trai su de kasian ke balai ru ko ma tho kitab jing pen pau ka len nong ke ba khadu ke ba ngamut ndik ba khadu ka ba arpho kulunong ba arpho hoi ha ka ba ya thu ya ka jingwan ban sinchar jong u ya ka ni ka perthai den rei shwa jong ka ta unwan shwa ya ka ban xiao no e ki brio ki jong u ki ba la jiet jong kita ki ba la yaine ha ka jinget ha u hadu ba kut ki ba la yap bat ki barang imru ha ka ta ka por bu wan te bunum islam tungin ya pek gini ka khot pan ki bangi mun pulim ta ka singi ka dekat ka ba sau fulai bat ka ba sau sau den re na ka banta ka jing pen kan mau ya ka i bang ladap ashwaru ka ba sno ka de dekat ka ba sau fu ar ngan pulilang thot ka ba sau fu ar do sau sau na mar ka ta to sharai na ba phim tip ha ka no ma ka singi ba wan utrai jong phi ya ka ni te fitep bala da utrai yeng ula tip ha ka no ka por ba wan unong tu
undala ap bat sya ban prat ya ke yeng jung na bakumta phiru to long ki balak kloy na ba ha ka por ba phimmut wan khun ubriu tigini ki dei ki jing kren ki jong try su ki be dei pat bat ke jing don kam ya nga ya phi bangin sarai bangin ap bangin pankre hagat tu khot ka basaw fuar wong namar kata tu sarai hagat khot ka basaw saw pod wong to long ki balak loy tigini ki kentien artli ki jong try su ki long ki badan kam kata kata hakabe dei bat ka jing ap jongi ya ka jing wan pat ka jong u ha ka takasin ka ba ar ka bun wan ya ka ban siaw no ya ki bala jit ki jong u te ha ba ong ki bala jit jong u ka mano kat ki bala nget ha u ki bala pediang u ku nong pen im bat u try jong ki bat ki be ye ne hadu ka takasi jong ka jing wan pat ka jong u mdan jing penyefer mde ba ka jing penyefer lor ka niam lor ka snido lor ka jaj benriu lor ka jaj ktien mdan kum kata kadon bet tang arbenta mano ba kloy ban sngap ya ki ktien jong u kombo la tho ka bible bat ban nget ya kata ban pediang ya u kum nong pen im ban pediang ya ka jing sya sitom jong u halor ka ding phna ma u khun jong bleu bahok ban yap yapli na menta jong baro kinong pom ladangi pediang ni kata kum ka jing sisya yang i simet ni ong hoi atrai nget ba mi malap yap halor ka ding phna ha ka jaka jonga naga benta ban siu no ya ka kuna na mar ki pop jonga lada fi pediang ya u ta daga jinget ka bible ge tho shai ba phin mat ya ka jing pen im ka jong ban ladangi yaine ha ka ta ka jinget nado bangilanget ngila pediang yu hado ka ta ka sngi ka ba u unwan daga ba sharai daga ba duai daga ba kongu ya ka ktien jong daga ba ile ban im ka jing im ka ba pen smu bhayu kata nginyo ban let lang bat u chate shabeneng habo kata sngi ka ba unwan xiao kon pha eki angel ki jong nang te no sun beneng ban xiao no eki ta ki bele jit jong ban ngin laj na kita ki jing bishar ki ban sawan ha ka ni ka khando ki balong ki jing sedang jong ki jing bishar ki bahat poi hadu ka ban penkut hadu jong ndegin sedang na ka ni ka sla khando te ki briu ki jong u an sa xiao no eki ban laj na kita ki jing bishar ki bashir khai ki bo bleun sa pen hap lor ka ni ka khando ya ka bala tho bnia ha ka kitab jing pen pau tela da fi kwa ban tip ka ba kumno ki nong kita ki jing bishar ki ban sawan ha ka khando ki jing pen jinjar ki briu namar bakit pen baki le persya yu blei puli ka kitab ka ba khadu jang ka bible ka kitab jing pen pau bat phenyo si bon ki ki ba kodon nang ta kani ka kitab na do ka sedang jungka ka nong banikong dekat ka balai kong suk kita ki ba puli ki ba skor ki ktien jong ni ka jing thu lupa te kata ka dei ka jing kerku habong suk ko mat long ki balak kerku lada menno lada pide kristan na phim dei compare da phimpat ju puli ka kitab jing pen pau kamut ba phimpat yo satya ya kata ka jing kerku ka bo bleu lapan ap lupa ya gitu ki ba puli si syaka te hakabe dei bat kani ka jingwan ka jong u try su u ai yangi ki ksai lightly u ksai u baning kong ukren chepang bakan long ka bakan san ka mapau ka lili hangte sun beneng kan san mi hangte ka tingshan na ba kut ka beneng se bakut dani na mi ngi se sami kata ka dei ka we ka jing ai ksai jo bonum wan ka dur ka bajar jar kaban siya khle lang ka perthai gum ton ren dai I un te sin beneng te ka be dei pat ka por ka bon wan wong shwa phang ki ayom ha ka dukhot ka balai fu ar do lai fu san ngila puli kata
wong ko mangila ban pej kumno ka ayom liur kan wan habala mi ki slalong hau ding dumbor la ni hau no je ding la se dum ranu ding dumbor chani singi ngem dai I than re ki we je ding ni so thu ban na ka jing mi long ki sla hau ding ba ka ayom liur kan wan ban sawan uslam sawan uperthat sawan upriya bat ki we de ka ta ka ju hi try su ukran chepang kejingwan kejung bandang ilai I ya kejing long jong ki ka perthai kalong thek ka mai I ya kejing khilong ki stading te ki ta ki jinglong ka perthai ki ba exai ngi ki dei ki tu pat ki bo ong na du ka khat ka basau hadu ka khat ka ba arfu fra lani ka ba arfun riu shwa nang ta arfun nyu arfu fra Dikata kadai kedang kebau try su irap ini badang ilai I gitu ki ya ki bela tho gitu ki khot kalong kumbai I ke jing khilung jong usla jong ding dembur bat kumta min sungthu bakala jan kata tengah I fi bat yala diru ngapan stom ban sungthu bagi I ki bajia manta kinu ki badai ya dai thek bat ketu ki bol tho kitu ki khot ki baswa hatu ka dei ketu betho khot ka bakhandai lani ka bapra ni ka dei ki bakham sedin ngim tip ya kata dan rei la se ki lanang pendat lanang ja kitu ki de ha ka khot ka bapra tra jisu ukran sipang ki khlam ki jing ap tham tem menta ka snam I ka we ka bakum kata Tengim tip la se Ukraine se phangi ba khamjur ki banwan hadin ni Ukraine se phangani ka khlam ka bangi I menta tambo ong ka khlam ong ki khlam te ka bamot ba ki bun jat ki ban wan tilada ngila pethu ya ki ibran sodong jingi ka mot ngila sothu ka no ka jan den re ka khot balai phan re om dan batip ka sngi ne ka por dani ka mot ka sngi la ne ka kenta ka ba wan tang ukpa jong ubah beneng ubulong ublei ubau ukpa jongi ubah beneng tang mo batip de namar bam tip ya ka sngi bat ka por I engi hak dum uai da kata kadang sakawai pat kadang ko bo ai ka dei balak khamjan susu bakata ka dei kadang jong ka jinglong pat jongi ki breu ko mangila puli ka khot ka ba life new do life khandai ki breu ki im la kumba ka jisu unwan dang slam ba bunwan kamot bagi breu ki perkhat dang jingnon kam jong ni ka do kani ka met ka jingi hoi ka don kam ka jakasta ka ying bangin tei ni don kam ya ka jing bam bangin bam ni don kam kum ki breu ni song khang ni song man na ka pateng si ka pateng ndrei hakata ka por ka bala jan bha ka jing man ki breu kim perkhat chu I ki jingdon kam jong kam sem ki perkhat bit tang ki jingdon kam jong kam met te kata ka dei pat ka wei ka tang bala jan sisa tu wai nuksaru jong ya ka jinglong jong ki breu sodom bat kamera ba ka jingla smu bha na lor ka ba perkhat I ki jingdon kam jong ni ka jing im bat tang ye ki re ki jingla smu bha ki long ki ba kongsan te kita lai teli ki bang lai I sekhaman ki bo ai te hoi ka khot ka ba sofo bat sofo wi thu ka I ka banja ka ka por bun pha I ki angel jung bikin wan shaw no I ki breu jung ki angel jung kin hian nong tin sin beneng senis la khando kin sim kin ra ye ki to ki ba la je jung kin ra ki search te se beneng bani kando I te sin beneng te ha ka khot sofo wi pot bun pini wi thu kumno kan long ki long sa long ba ngi le pe ye kata ha ka to ka wei ni ki jing puli jungi ha ka jing puli ka khot ba sofo bat sofoi tengah kerpat I ba fin ngap ye ka to ka video khnang ba fin khamio ki jing mon te ha ki ni ka khot pan ka ba sofo ar ukran kelum lang hado ka sofo sau ba ka dei nga ye phi ka dei ka jing kan tu ka jing hukum jung wong namar kata to sharai to gamut yu ban sharai gamut ban up
kajing up kam dei ka ba up ban chupet kum tu kum pet kai football kum pet you ndri bat up bat ka ba pet bania bat ka ba khmi bania iki ki ba ja solong jangi ka ba sha skor tiga ta ka dei kajing sarai ka ba pikir ba yo kum no ngi lap miet no kum balong ki breu ki siu no wa dan ki siu lot te habangi sarai kamat kairap ingi bangin sungthu kanu la jan dada unwan khat arji kamat ngi sungthu bala poi khat aduna sipua lani bakapor la poi khat aduna san lani basa setang si minit bunwan denrei la dangim sungthu ya kata ngin kensting nginang bun kam i berjong kini ke jing em ke jing don kam jong kado bat ngi klet no bah ke jing sia ke men sim jongi ke bakham don kam namar kani ke do jongi ke don jing mentoi tang ha kani ke jing em ke men sim te selu bom jukut lada ke men sim kan net sebeneng kata te don ke jing mentoi kamut baga jing pen em nginyo lada ke men sim kan net sedujok lana ke jing minot jungi na kamenta kani kamet te kata ke dau try su om ngini ban sarai bayo kumno hagamen siam jungi ngio thia ngi pet mat ban pen biang ngi ke jakpo ka baman ke sngi kat ba ban pen biang ngi ke jakpo jong kamen siam pat kamen siam jungi ke don kam ngi ke jing bam ke don kam ngi ke jing pen kilan met ban klan ban long ke bala kloi te habangim kit khiai kata men siam jungi ke yo thia kumba ong ka sithi si thasni ke baning kong nong basan khot ba ar ba kita ke yo thia ki yo thia ba ha wo nuan mo u ba kata ka sni jung u kan lap ku malap unong tu kata kin babi namar kinum yo ban nit lang ban ni siam bat te sing beneng te ka khot ba sau fulai ukran ni kata wong ya gani te pitep baladau try yang ulat tip akan ka por bon wan unong tu undala up but unom dala sha ban prat ka yin jung tun try su shai ai digi nuksa ki bangi suk bha ban sungthu bat ban yanu jor pat bat kata ka jing sisha ka ba u hi kai kum ki briu abangi yo sngo badan ka jing tu ka jing lute ka sinong ka thau ka panong ngi bangin khampet ngor bangin sarai tebat lada ngi sungthu lei ba o imat taun tu la janwan la sim me kata kapor ka bangi la suthu bu la sim me kata kapor banwan tingin jin dala abha ngakan mau gidan ki por ka jing im ki bangi hab ban ya ab miet namar ki jing ma ki badan hakim lang salang kum ka snong kum ki dong haki jaka ki bangi sa te ki por ki bakhaman chuang kan mau bangi hab ya miet bro si miet ni hab ya kaliang ni kata jing miet katu ka dei kata jing sarai te hak ju guru komru lada ni sarai ha ka bukan jam sim ngim yo thiano te kata ka sngi ki jong try jesu kanum wan lap kan saningi kumwan lap unong tu yaki breu ka badang yo thia nrei habawan to kasngi nong ki breu ki bakmen bo try jesu la pula wan bad bangin yo bani syam no bad u hang te sun beneng bagi jing sha sitom jungi ki jing up sitom jungi ki jing trai sitom jungi ki jing im jungi laka kanu nri ban im ye ki jing im kristan ka bo u hikai bakala de ka por bangin yo pat ye ki jing ja thai badi ka nong gabun sa ai ngi hang te sin beneng te kata ka de jing sarai tin rei uong ru aku tu ko khot basau pusau uong na bakumta phiru to long ki bala kloi na ba ka por ba phimmat wan khonu breu te kalong hi ka jo ko bo kran che phang ka jing wan nong tu ba ka sriem me ka ta jing wan ju ba ha ka por ka bangi ngimmut kata ka sngi bo non mo kanja te kibriu ki bopen khre pat te lada te bo non no pon re pon bo wan pat kim le le
longkum Gibril gibayai kilan met yeladin na wan kansan ka jing slay si kimtip kan wan jing slay regi slap kansan slay kansan ka wa kilaban petstet sejaka bakam sejrong namar baki yai pen kre ledi kadba kibam jumlin kingat ha ka jinjar abakawan jing slay Di habawan hunung tu ru kansan namar menjutip wan hanu kapor kibre belapan kre ten ruan hunu kaporu kamat kilaban lai kata kilaban khang hunung tu bunum yo bandute na kayeng juki kat baki brio pat kibam pen kre kibam long kibala kloi habawan nung tu kin ngat ha kendet kat bakin peipang kat bakin kendet dan riu ladap tu ladap lute ladap rongno yaki jingdan jingem te kata kalong kebanjaru kesing jiwan tradisu ki brio ki balapan kre ki lapan kre bat kumta ki lalong ki bakloi wanu tradisu ki lai thu o ulawan ban syau no yangi bat kin leit bat u ste sebeneng ki angel ki jong ungin wan lumiki ki brio ki baklam pen kre baklam long ki bakloi kemtem dah la ja ki bayeng ki banget ki bala leit bat u sete ki angel dalai I basdang banja ki brio sodong hang ta kendet bener bat kandan ke jing lenyar lempat kumboong kedekot ke balai fo kumboong kedekot haga ngamat kitab jing pen pau ke nong ke ban riu ru pen puli kandan ke jing lenyar lempat ke jing babe jing babe ba klempen kre ba klem sya skor yi kitien jung ba klem yo banai bat u lambat ki bahyeng lambat ki parabunget ki parlok banai bat u te sun beneng bat ke jing babe ru ba menta nah ban ye kendo ye ki jing jenjar ki basir khai ki bo bleun sepen ha organik slak ndo namar ke jing bomman bat ke jing le palat ke jong khun ben rio te kini ki kentien kilong ki badan kam yangi bangin perkhat bha namar ngim tip kan no kejing jan jong jing wan prize su kalong te reha bangi sa skor bat ngisim khia ngilong serious sipang kini ki kentien ki bo u lakran ngen kan penong ngi bangin nyai duai ngin nyai sarai bat ngin nyai pen kloi ngin pen kre ladi kemboong ha ka gospel Markus Lukas ki kentup ru ye ki kentien bo ong try Jesu tu sarai bat tu duai namar ke jing sarai ka kentup berbor ye ke jing duai de ki brio ki bayai duai ki bala ru ban sarai dingin se beteng pat ya ki wei pat ki dekhot ha ke tayo ke ban wan ta ke dekhot ke ba sau husan ter hadu san phuai jong kani kalenong ha ka bangin sepuli hang tu pat ya ke jing kran ke jong try Jesu ke bakham kerpang ya ki brio ke jong ki badan ke jing ket khle ban besar ya ke kenhun jong ha ke ni asla khando di ngin penwai no ya ke ni ke jing puli jong ye ke bible ta singi but to bleun ker khui pi wei ke bala sha skor ke ni ke tien jong blei but ngada ya kerpat ye pi ba pin puli daladeru ya ke bible hoi kejing penlong ikani Bible study but kibai ru kiba pio kalong banyerop sisyo ban snguthu ri mdan ka bakham kodor banya ka ba puli hilade ka Bible but ka ba pan no blai ya ka jing sempang kata ka dawai ka discipline ban bo ka por ka bakrpang man ka sngi ban puli banya ya ka Bible but ka ai ka bo ong blai ban le ru ya kata barang ta fin sem iki batmai ke jingim ki jingkala ki balong barabor shakban khamsan khamroi khambha chu nagbanta ke jingim jungi kelum brapoi tu bleun kerku sesien tenginya duai pangin penwai ni aingu ime try bamladon kat lambat ngi lembaga ni ka Bible study ni ka por bamla kerku try ngi da ka ktien jome ke balong ke ktien ke ba imbat ke badan bor habangi puli sipang ke e ke bo try Jesu
ula keren yaki beriu ke jong u yaki jing don kam ban syarai bat ke jing don kam ban long ki bala kloy banong kuma ka ktin nong way ban long watchful bat ban long ready try rap ingiru ki ba im magani ka pateng bangini i ki dak kishin bangin so thu bakal yor kala jan ne kam pat jan bangin so thu a try kalong kumno ke imlang salang kay srim hadu katnu ya ke jinglong jom ke imlang salang ka poru nowa ka poru lot banan kita try ngin so thu shishu hadu katnu ke jing jan jom ke sngi ke jing wan ke jong me namar ngin num tip hakano maka por na ni ka sngi ba me man wan ndrei nila ban pen kre na ka ban ta kata bangin nong ke bala kloy ba me wan ban ne shem ban me hang te sun bening bat ban long bat me jiunom a try to kurku ila ka balang hagi banta baro jong ki jing persyang ban penyo egini bible study but iki wei pat ki jing seng na ko wei ka tayu ka wei lengba jong ki internet magani ka youtube channel jong ka balang kurku ru try yaki parabunge bikinang yo sngo yaka ktin jong me hak bor jong ka baro bukan long ka jing ai bor iki sngo ku pa na mga pani kini katang try but nong penim be jing Jesus Christ bada ka bawai no ru to ai bagajing ai e ka badap biang ka bakar hai e ka jong try but nong penim be jing Jesus Christ ka jing ba ka jong bleu ku pa lam bagajing slok ka jong man se makhui kin shongkar hai lam bat ni kumu pai lang u jong me hang ni bat ki reng nget ru ki badan hakleng setlak ka pathai menta badadu alak taru amen